Yaro yautrai ko himen ko para ngi baro ngi don hapedeng kijing sosi ngi don hapedeng kijing snowsir ya ke badang jia saudong jongi ya ke jimpang covid kambat kut bat kadang pur saudong jongi hapedeng jongi bat ngidang yusngo mangas ni ia ke kubor jong kane ka jimpang kubor jong ki balangat ha kane ka jimpang bat ngidang pule bat ngisngap na ka social media syapang ka jimpur jong ka covid-19 ka ka ribaro ka we ngidon ka jing sosi ngidon ka jing ang nod ngidon ka jing kusalai haka donut haka men siam chung uji sula ong haka gospel jongu ya anis katsau iwe what kusalai what's no diaw nge hauble nge hangaru ko himen ko para kadba ngidang puson kadba ngidang duwai utrayo pen kan mau yangi baka jingisene ka jangu kalaban perlait yangi nakane ka jinge nakane ka jingshita haga diary janga postina bakoid kabalais pa utray jisu ulakadaw kumne ke jait bandriu kamla bandon ka jingsu tadhadu bakin shania iya ka jingisne ka jango balai mankind will not have peace until it turns with a trust to my mercy ko himen ko para ni don't come jingsu ni don't come jingamen ni don't come jingkoi jingkia met bad mensiam bad ni don tangka way kalandi paino sha utrai sha ka jingisne ka jangu shania tele telan ya ka jingisne ka jangu balai bad kane ka longalandi naga benda jangi ha kane ka porba menda ha kane ka jukka ba menda ha kane ka porba snosi ha kane ka por ka ba shirke bad nilastang Haka Holy Redeemer Naval Center Yaka Jingduwai Kerpang Nadu Shitari May But Nidang Duwai Nagabenda Kajinglai Loy Nakane Kajimpang Kajing Shitom Dakaba Duwai Jingisne Jimble Kadbang Nidang Pelong Yaka Nega Jingduwai Kalayo Hangaru Yaka Jing Snow Kumbangala Penbanashisin But kot karpadi ki pait ba banduai ya ka jingisne jimble hau banai October ngalapin mi kawe ka video da ka ba kot karpad ya ki bru baro banduai ya ka jingisne jimble such a scene ngako aban kendu ya bahoro ki bas ngap yanga ya bahoro ki bas shanya ya ka jingisne ka jongo balai ban stang biang banti dia ka beneng banti dia ka kerdop jangga jingisne jimble ba utrai uble un pli hangi ya ka lendi ka batmai bad un yalang yangi napadeng kine ki kalam baro shaka jingsu bad un pendu ya ka kalam hapadeng jongi ko himen ko para nga ai jimut kumne kumbangila ai ngala ai jingmut menchuaru Mendangi don ha une ubanai janga jingduai rosary kamaria teisoti kalonga kami janga jingisne hakaju kapor lada ujisu ulonga jingisne jimble kamaria teisoti kalonga kami janga jingisne jimble nginang ti ya ka beneng da ka jingduai babunjai nangda lemba kaneka jingduai jingisne jimble man pai pila banduai ya ka jingisne jimble man kasni
Kito kibala duay kambon sin. Bad kumno re kumno. Shippo teleki jingis ne jimble. Bad lada ngibaro ngistang banduay. Shippo teleki jingis ne jimble. Nga kermen haka Kasi Hills ngidon palat saula ngot ki Catholic. Shippo Hindu saula kalaban poy saupola tileki jingis ne jimble. Let's say don't go and kibru kibam padi kibam yo ya kane ka video. Let's say ngilaban pintuna. Let's say onde saupola. Let's say kalaban poy shadu shipolak. Aitino ya kane ka jingduwai kaba people long nagabenda ka parte barokaway kumba ujisu la ya ka Faustina Bakuin haka article laispa lada ki jai bendri baro lada kibri baro kinumpaino shaka jingisne jimble lada kim shanya ya ka jingisne jimble kinom yo jingsuk ngidon kam jingsuk ngadon kam jingsuk pedon kam jingsuk ngidon kam ya ka jingyatali ngidon kam ya ka jinglai luin ka jingisne jimble kan pelai ludiani ayu trai ublay nang kerku yang ibaro kadba ngistang ya kaneka jingduai jingisne jimble pelong ya kaneka jingduai kum ka campaign pa ya bol ngut ki brio ya kaneka video ai kin ai ba baru ki kun ki bas ngap ianga kinstang ya kaneka jingduai ban pendap ya ka parte da ka jingisne jimble ublain kerko ya pi baro ngiru ngidang duai naga benda jompi man kasni man ka kelebmat ngidon pi baro pedon haka jing duai jongi ublain kerko ya pi ublain yada ya pi ublain pelai lud yangi amen.